bynta ban kyntiew ïa ki kam sports bad ki sap jong ki samla kiba hapoh jong ka Ranikor Constituency, ka Southern Border Sports Association ka la ïoh ban sdang ïa ka Second Ranikor Constituency Week 2025 haduh 2026 mynta ka sngi da ka jingïalehkai marathon, ha kaba ki la don haduh 150 ngut ki nongïashim bynta. Ïa kane ka marathon la plie mynta ka sngi ka 15 tarik u Kyllalyngkot 2026 da u Bah Pius Marwein, MLA ka Ranikor Constituency, uba dei ruh ha kajuh ka por kum u kongsan. Ki nongjop ha kane ka marathon ki long ha ka kyrdan jong ki samla rangbah, la jop da u samla Final Bonson Syiemlieh, haba ïadei bad ki kynthei pat la jop da ka samla Manpynshai Syiemlieh, nangta haba ïadei bad ki samla rit jong ki shynrang la ïoh rah da u heprit John Farban Mawlien, bad jong ki kynthei pat la ïoh rah da i heprit Kyntiewdor Thongni. Ap one, two, three, run, sama rek ba. One, two, run. Long jingsakti kaba jam, ha kane snem ba la dep ruh, u wan ban nyngkong, ban mynta long ban nyngkong. Te ban long jingsakti kaba jam. Thrang di loin. Ban Sumsar, CS Marak. Khakti baroh khoit, Khakti baroh khoit. Khakti baroh khoit. Nang. Run for hope. Run for hope. Listen, run for hope. No to drugs. No to drugs. No to drugs. Say no. No to drugs. Say no. No to drugs. Say no. No to drugs.